Yero itrai se sin pat ngai kublei pi baro ha kerteng ka batyang tam ka jong ujisu te ha ka ni ka video ngakwa pangan ai pi ka jingmut na ka benta hi ba bon ba na pedeng jong pi don ha pedeng ka jing pang pi don ha pedeng ka jing hitom bangala yo ru shi bon ba ki phone call skim message ba pi don ha pedeng ka jing pang pi don ha pedeng ka jing hitom te ngakwa ban ai jingmut ye pi ba kum no ba pin yo ya ka jing kwat ya ka jing khia ho oi ngala ai shibun ki jing hikai shapang kum no pin yo ma ya ka jing kwat ya ka jing khia te han rai kum ban chipin kan mau ya pi ba ke e ka ba nga nga jule habang apang habang shitom ke e ka ba nga jule bat kum no nga yo ma pat ya ka jing kwat ya ka jing khia kum ubriu ngim la lach na ka jing pang kum ubriu ngim la lach na ka jing shitom henry wat ai pat bakata ka jing pang wat ai pat bakata ka jing shitom kan shong sa ha ka met ka jongi namar kamlong ka basuk ingi bangin sha e ka jing pang e ka jing shitom henry kalong ka ba e bha te lada pec shi shai ka jing pang kwa ban ong ya pi haban isi ya ka pop kido ki breu ki be isi ya ka pop ngane tho e pi haba ki du wai ki jing du wai ki jong ki kiu stat ha khmat jong ble kata ka de ka jing sha na mar nga hi la de ngala yat na ka ne ka lenti ngala yat na ka ne ka lenti bat ngade ka breu ka ba ngam jula sha e ka pop hoi na mar bangadang long tang ka breu ting haba nga klem tmu bangan le pop ru ngakum or ngakum ha Hari habang or habang hap ngaju ngau si yala ka jong ka pop bat ngaju kela ka bumot bat ngaju pai bat ngaju pusan bat ngaju penbet no yala ka jong ka jing em kata ka de ka jing long ka ba nga ngaju le bat habang du wai habang ngau pang ngau hitom ngale kumno ngaju ong betrai kum ba ka shakri ka jome kamla ban sha e ka pop kumta kamla ru ban sha e ka ne ka jing pang namar kata haga kerteng ka bakhut ka jome ngade ban yo ba ye ka jing kwat ye ka jing khia bat ngani tho e pi ngaju yo no kloi ka jing kwat ye ka jing khia ba ka jing pang kam jula ban ne slam ha ka met ka jonga namar kata la da pi isi shishai ka jing pang pi ha ban isi shishai ka pop i pop beret pi ha ban yet ba te ka pamut pin yo ka nyang ta ka jing kwat ka jing khia kano ru ka jing pang ka ba pi mat em pi ha ban yit ba yala de pa pi ha ban isi ye ka pop lada phim isi ye ka pop henry pi isi ye ka jing pang ka ta ka bom la ban long henry lada pi isi shisha ye ka jing pang pi ha ban isi ye ka pop but aku ha bangan pensyai pi halor ki video baro ki bangala pha shapi nado menchim snem te ki video ki bangala pha shapi nado menchim snem te ki long ki ba baro khwat hi ki long ki badan kam namar ha ka we ka video ka don la ka jong ka dor ka don la ka jong ka jing hi kai te ki no ki breu ki bala snap ye ki to ki jing hi kai ki ba ngala yo ban kren leng ba ki tu ki video bat haba pi pentrai kam ye ki to ngani tho ye pi lanang penjanai ye pi namar ubriu ha ka porthai don uweiru ubajanai hare parro ni long ki briu ki batap tang na ki jingdu na suda ngi pai shaka diang ngi pai shaka man ngi dap tang da ka jingdu na suda bat ngim long kita ki bala pura lupa ngim long kita ki bala dap lupa hanre da ka ba ngi yo e ke ji kai na ko ka por shaka we ka por bat da ka ba ngi pentre kam kata ka ba ngi le utrai upen jana yangi bat ma upen long yangi ki ba janai namar balai namar bahaba kat ki ba ngi nang tip ngi lanang le namar kata ai bahaba ngin pet e ki ji kai ki ba ngi la yo ban plat hapo kini ki video pen pentre kam ye gitu bat da ka pentre kam utrai hi un penjana ye ngi nama dala de hi ngim long kita ki banjanai bat kat bangi dang im ha kan ki perthai ngi nang yo shi yo ki ji kai ki bathamai ki bang ngim pat le bat kat bangi dang le lanang pen kho ye ngi lanang penjana ye ngi lanang shem sngo bha khmat jong play bat ye ki jing tu wai ki jong ngi ru la pedyang sngo bha khmat jong play bat ka de kata ken ka banwan ra e ka jing kwat ka banwan ra e ka jing khia namar kata lada don na pedeng jong pi ki bedang wan tmai hanga dika YouTube ka jonga pin pet ki video ki ba kham rem pin yo ma chi bon ba ki jing kar khu ki ba ai ka jing man toy ka ba hi kai ye pi kum no ba pin jan sha utrai jisu namar kata
lada PC si chai ka jing pangan ban biang sa hisian isi ya ka popat kat ka bangala yo ban hi kai pentrai kam ya ka tapat lada phim pat la pan bor na uble ong try boringa bangan la ban yai ka bakum ka chen ka ba khoi ka jong me namar ngadang long tang ka briu ngadang long tang ubriu nga or nga hap nga duna bat ngam la ru ban yai ha ta ka lenti ka ba me la ya la man re lada me men ai bor baro ka long ka bala mat chume na ba don ka wei ru ka bam la bat me re baro ka long ka bala te lada phi le kum ta kwa bani thu e phi phin sa yo kloi kloi ka jing kwat ka jing khia namar ngam tharai uble juni uble sidiang khmat namar habang ngapang habang o dah khmat jong uble ngatang shuong amen ngala yo khia tila da ka slam kata ka jing duwai ka jonga ladang ngam yo khia no kum tu ru ka don ka por ka ba tang lai sngi ngala yo khia tidak don per kitu ki jing pang ki ba kham ne slam ka ba mod kite ki ba ngala hi pat ban yat ban yeng chen e chatai bat om de bang shu thia club taru ngayo hi pat e ka juba ha ba yai du wai ngayai yet ngayai pusan ha e ngaduna ha e ngabakla pat ha ba ngam hun ngam shong thai ha ba ngawat ye kite ki pop ki ba ngale ti ublei ru hun ba un chu pet yang na marba ngaju ong be ha ba melawan ban kieu halor ka ding na 8,000 snem menchua bat mela ba no iki pop baro khoi ki jingpang baro khoi mela de ban ba halor ka ding na baleng nang de ban ba e kata ka jingpang ha ka met ka jongi ngam la trai bangan piang e kane na mar kata tu ai no yenga ka jing koi ka jing khia na bangam don jing men e ru em halor ka ne ka jingpang bat la da pi ai o da mat jong play de ka jing ngor ka do no ka jong pi da ka ba pi ai pule ka chen ka jong play kambang ala hi kai pi da ka ba pi ai ruai da ka ba pi ai side ru na ban ta ki wei ublei un snow bet ye ka jing duai ka jong pi pat pin sa long pat ki brio ki ba kot ki ba khia tenga shu ai tang ka ne ka jing mun te to bleu yo ban kur khui pi lang baro ya ro you try